Kathan tirsat kayo mentai la kajong ke stadium ilekai keban satay ha kajing lut kabakot haduk kharar klur tam. Kini ke stadium kenyang ha kamadan kerpai East Khasi Hills bat la bay pisai ka dekat Sports and Youth Affairs ke Sorkar Jela. Usimbut Menteri Rangba ke Jela ba Preston Tinsong ula bu mau nong rim ya kini ke stadium ha ka singi balang jong katayo kebayang sakhi ya kajingkut jimut bashisha jong ke Sorkar Jela ben kin show ha kijingtai ya ki madan ilekai bat kershan ya ki samla kat hadu menta ke Sorkar Jela kladet banthe palat 6000 klor tingka benchna ki marani lekai hakeleng ki jaka jong ke Jela dolor ki 1000 klor bapelut ben penong ki lumpung lekai kijing rap pisai ki club ki kinhun lekai bagi khusnam chi kinong lekai ki bawanra ya ka nam ke buram ya ke Jela ki bilai don lang hang ni kijing bu maunong rim ya ka kerpai stadium ki kintup yo MLA ka than ba Beyond Star kurba MDC ka than ba lamprang bla President Barim ke FKJGP ba Walbert Rani balapau khmat pha hakathan bat kiwi Snow bha da tho hakaderi jong pi lani hakajabing jong pi baka jingbu mau nong rim menta kasni ya kane ke project ka bapoi kumba khat ar plur tingka hadin jong ka MDC election ngin sayo pan sedang no eka baling lekret ni kata uskret tri snong menne uskret tri joka snong kerpei bopli upen ken mau yo don mau nong rim mu bakelalom kum usnaya na Friday na kata kadhaw ka baplong baki keren ya kati ngan ya thu ya pi ka sorka na du ar hajar khatra ter hadu mentakasni ompat don ka weiru ka kes bengin ong bau mau nong rim udai tangus naya ni pendet ia kakam hapo menin ngan itu ia pi menin kesni ia bun kam si po si teng ilai ban bu mau nong rim pilak man mudur ya ka sekretariat ka batmai ka bangin ra no syakate ke jaka ka bakulun ka bangi ong ka New Shillong Township in ra no bang ibu por laisnem bangi pendep ia ketiga sekretariat kasangsen kalong kumasyajar sispa prapokulur namar badai kapon election MDC ngatrai kindon bet ki parti ki ban ong bakani ka jing penbe election ngakwa ban ong ya ki pait ba jong ka jelam negalaya ya ki arteli ki jurisdiction ki dis council ki HDC bat Yanti Hills dis council lada pinget ia kata ka jing penbe jong kiwei ki brio pet yo pileran hadir ngakwa ban ai warning lepai kata Amadon ki brio ki bayalam bakla ya ka jingmut ke jing berkat jo ki baita ban ya thu ya pi ki jing kerku ki la tu ha ka jela ka jongi keleng saudo rei ki jing sha kren ben jong ka sorkar ka bala syarkai ba ngai i kumbakadon ka jing kela ka ba per kamtam ki kun samla jongi kabawat ya kirang ba imat kim ken briu shu wat ya ki kme ki pa i kumba kim ken briu shu wat ya ki briu ki ba halor jongki i kumba kim ken briu shu ngayo i teng ha ki YouTube ki ba ngiyo i ya ki ken ki ba ki comment hari la jong le ka babon ka ba i ma ka ba i serke ko kik be kik pa ngas no ban ong tong ini kendit ben riu lagi kwa ban im kari bat kecet ben riu kan mau bah tongin sedang nalarempeyin ngin sandur ya kalong yeng kolong sem ngin sandur ya kikun kikti kijongi namar bah ya kajat ben riu jongi la om kari tip kur tip khak kari tip briu tip lei kabahapo ka area jongka kikam jabo kikam jaban kim ju kham jia kon bat kam ju kham don kon
a ki por ke balale